Ka jingpule nagi kam jong ki apostol klenong ka behendriu kad khod iway hadu henyo. Kad tu kad ni por hadin kad ba nang bun ki senran ladan ka jing yak nyum hapleng ki ju ki bakren grek bad ki ju traishnong. Ki ju ki bakren grek ki la ud baya ki riu kentay jong ki om shem pen biang ka bam ka di man ka sngi. Kumta ki khat ar ngot ki apostol kila khot lang ya ki senran baro bat kila ong kam long ka badai bangin I no ya ka jingya lab ya ka ktien u Blei knam ban shimti ya ka kam sam jin bam te kumta ko para to jit hin ngot na padeng jompi ki briu ki bapiteb pa ki dab da men sim bukhuj bat ka jing start pat ngin pen khamti haki ya ka ne ka kam ngipat yala ding in IT load kapor ha ki jing duai bad ka kam jing yalab ka kenhun baro ka wei klas ngobha ya ka jing terwa ki apostol kumta kila jit yaw Stefan ubriu ubadab da ka jingen bada umensim bukhuj padya u Philip ubrok horos unika nor utaimon uparmenas bad unicolas u gentle na Antioch uba lakella sha kanyamju ka kenhun kala yalam yaki sha ki apostol ki baladwai badlabu yala kikti halor jongi bagaktin u Blei kalanang priam ki senran ha Jerusalem kila nangbun bad bun ba ki lengdo kila pdiang ya ka jingen kaktin jong utrai kasam lai pulai kad khod iwe hadu ar sahudu san pat khat pra hadu khat kendai to shat kmen ha utrai phi koryu ho to ya ro yo u phi ki bakko ngu ya u to ya ro ya utrai da ka dui tara to ken ud yu u da ka jintem shipok sai na ba ka tin utrai kalong ka bashisha ki kam jong utrai ki la banshania utrai u I ya ka hok bad ka jingle hok ka perthai baro ka dab da ka jing I jong utrai usumar ya gito ki bating burom ya u gito ki bashania ha ka jing I jong u pellight im yaki na ka jing ya u ripen im yaki na ka nemsniu ka gospel kat kum uyo anes bukhuj kalanong ka bahenriu ka khod khat henriu hadu arfuway enda la premien ki senran jo u kila lithyar sha ka duriaw kila kiu ha ka ling bad kila lech shiliang ka duriaw shaphang ka pernam menta kalas dangdom henrei katta ru jisu pat wan shaki hamar kata ka por kal er ka bajur kala be bad lakhido ki kisenran kila king kumbalai ni saumer haba kila yo I ya u jisu ba uyat halor ko bad uwan shajan kaling bad kila shapting her wat shapting u jisu la ong haki dei manga kila kwa ban khon shong yo u ha kaling timar kumta kata kaling kala poi shakata ka jaka pakila mud banlen ka gospel jong utrai